megalayapost.news. Bat kadai kajing penlong siang jong kirang basnong ban aijaka yakini kibreo ban yo ban penialu ya ki kon kentei ki jongi habal adon lang te la long pembabu ya kadut bat kamiau te haba kamiau ka iya kadut ka jeli abet em Dei kirang basnong ki baju kudup ya ki barjela, bad haka bakadu ki kenop ban ya ki rukentei, baki jukdup ya ki barjela. Ong ka kongres tebel wanyang, sekretari kasi SWO sengkemi, habalet banjirip ya kawai na ka karkanas na kali, halung nong rep diuli Haripoi distrik. Ka kongres tebel wanyang kum ka sekretari kasi SWO, kalapan pau ya kene ka jing snokya, bapun ki jukno bet ya ki kentei, baki jukdup barjela. Kadai hadian ba menta kasngi kal alet banjurip ya kawai na ka karkanas na kali bakal alap bah kate ka karkhana ki babon ki nong tre ki dei ki barjela kalap pauru bah kane ka jinglet jurip kaseng kalalap babun ki barjela bat kam bat kwa banle ai na kaliang kaseng kan sati benya halor kane ka jingbun ki nong tre barjela habakren cekilat patai kebor ke kongres tebel wanyang kalather tang bawat jukno ya ki kenthei baki dei ki bakdup ya ki barjela haki jain kersya henry dei ki ramba snong ne ki nong ilam snong ki bajukdup ya ki barjela ha ka baki wan trei bela ha ki no snong kala ong ru ha kene ka juk ka bamenta la jan bun ki kam la ban trei da ki trai jela henry ka basosi pat badang bun ki barjela bad ha ka baki bawan bela klempep dan ki kenthei ki bapoi sya ka jingsong kha songman bad hadin katapat ki keno ban ya ki kentei baka kedup ya ki barjela lada omdehi kirang basnong ki ba ailat benwan bela ya ki barjela ki kentei kinom poi kha bat u barjela ong ka kong wanyang bat benrap ru habalabu lang kadut bat kamyau klempep kamyau kandi be ya kadut namar kata kalau ong ba kaseng kasapek ngor nang nesh kman ya kino ki karkhana ne kiwe ki jaga badang ailat benwan tre ya ki barjela namar kum kaseng kam kwa ba kajing keno kan lej be ya ki kentei kadba habawan ki barjela pat dei kinong ilam snong ki bakudut bat ki ba ailat ha ka balada kim ailat kumno kinyo alat banwan bela kala benrap baya apa malik kon apa malik badir ya ना सिल्वस्टर नोंगरी ये भी आपका मलिक सिल्वस्टर नोंगरी कितना साल इधर कम किया कितना साल अभी हम लोग आया oh कितना साल 1.5 महीना हो गया 1.5 महीना पहला तो यही तो ये पहला से भी बैठा है मगर अभी से घर पे आया 1.5 महीना हो गया ते हेडमैन क्या मालूम कि नहीं आप इधर मालूम क्या है क्या दिया आपको है क्या दिया हेडमैन का वो इनके पहले जो हेडमैन थे ना हाँ वो क्या सबमिट किया हेडमैन का हम लोग पूरा अपना मतलब आधार क्या सब दिया था एप्लीकेशन क्या नहीं खाली आधार आईपी जो भी है हम लोग का डॉक्यूमेंट सब दिया पहले वाला हेडमैन Kakabede bakal nika jingwan jengok jonga ya kini ki karkhana ki badan hang ni pok kasna lum nong rem do li kaliat kabaki ni ki karkhana trok ngayo i baki don ki bamdei ki jaj benrew jongi ki batre hang ni ngawan man pan ya kini ki kot kislah nakabenta jongki habang lai ya kini ki kot kislah baki don uni uway tu udan ya kanika labor license na po ka Hasil District Council ti bat ngai iro bu try uday u Silvestar Nongbri uday uni u jo ibrio hakanika labor license na po ka office jong ka registration officer riboy government of Meghalaya ti kini kimdan ya kanika labor license na po district council gidon tangani mah kabau ni u try jong kani ka karkhanaru uday uta Silvestar Nongbri ubade ujo hi ubreu uba ngalaya don betah kani ka kini diat singi belalen kiba uket umut ban keno yang bangan penggat kes uday ni ujo tera tu bang khat ye u sit ye u malai don te ke ka bang ngawang ni nakaliang jonga kum ka secretary jong ka CSWO mas mau sa ka umdum baka ni ka labor license ka bangiyo
bat kani ka district council ke ka contradiction jong kani ngapa betip namar ba nganong ya phi ka jing ya pair habe de bat kani ka kasil district council bat kani ka liberation de bat ka wiru ngako abanong ya phi ba kini ki brio ki bon tre hang ni tip ki rak ba snong ki tip nam tip ya kata kam tip namar ba ngayo iya ka jaj ben riu jongi nilakio nga baro kiliang pinong ha kai pateng na pinong ha ka kam mechanic na pinong ha kam de jing dia ne pinong ha kam sport so ya kio ha ka jing sisha ngan ong ya pi ngim dadon kam sho ini ki brio ki manabar mo ba ni pendon kam ni ju ong ba ni kerdo kam kan ni ka jing kerdo kam ka jongi ngayo i ha po mulai mong ya don ki karkhana idon nang tu gibala don ka kana mansuan markat kum kajingya jo kapor gibri bala nomor ka kila don kam ya tu ka jaka kum kitrai kim ai wai shu tiki ot kiana mangim don kam nang jam kat banga isan ya pan ngai gidi gi breu gi bana bar ka iki wan ban tri kam han ya po ka jela ka jongi te tolong ka iki ka pasufsi bangan pen pau sepi sekilat pakai kubor hakabai de berkani ka benta ka ba ngasung pelate nakaliang joki sino mo baki yoi lani hidon hapo kasino kumia kini jaj brio tip ka certificate umdon kay umdon dangawat yaki kot sladon tangini de no snong ro umdon de snong ro orang ba snong ro ngai iya kani kedukan sya ka don nakapor sa por wandi syang ne jan yoi gini te kay ka penlong nakaliang jongan ong ipite longam nang syo ban batay hakabide bat kani kalan labor mo ngam das tu ba namar ba arli gidon kawai kan po ka state bat kawai na district council ti kabapen susi bat kabapen diaw yang kum kalong kemi ba baro ngan ong yapi kum kajat benriu ba kijia penrembet yang iki kente mo yang iki kente penrem bangi ngidei mangi kadai kajan kersa jongi mo ka ba penkup ya kini kinong wei mo ka ba aja kari hang ni hapo kari bar ka jaj benreu ka jongi henrei nganawan kat bangayat lenti ngayo i ha kisnong githaw bang ada i ba mano ba ai jakai kini ngam penrem ya kitu ki kenthei ki jongi ki bayo alok ya ubam dei ujaj benreu jongi ngan penrem yaki namar bangim juat ya ketenrai nrei ngisu parep ngalap kum kata kalong kemi kabangaju yai treibat ya pet perman ya kata ke imlang salang ngalap bakini ki baro ka deibet ka jing penyalu bat kadai ka jing penlong ksiang jong kirang basnong ban ai jaka yakini ki breu ban yo ban penyalu ya ki kon kentei ki jongi ngayo i baki kentei jongi hakani ka ribat ka jaj penre ko jongi ki bayo lok ya kini ki mender kim dei ki batip watang ya kagau tiro henrei habal adon lang ti la long kumbabu ya kadut bat kamiau te haba kamiau ka iya kadut ka jeli abet em te kata ka dei ke ka ba ngayo i ken hakani ka ri bat ka jaj penre ko jongi tigini ki belong ki long ki nuksa ngan ong epi ki banga syupen ibarit bapen nga yoi ya jinglong hang te po kasnok nga jongi ka banga syong hapo en habanga i ang te kiwan bela mestri te kiwan bela mestri te kiwan treyeng ki jaj ben reu jongi ki ai ben trey gitu te urang ba snong ro ai jakai ki bansa te kata ka jing syong ka jong ki hang ta snong te habala ya syong lang te mo la ya le disha la ya kendo prakantei prasendrang la ya lo kham tam liu jai ben riu niu mender le liu kham pha riu te ngi kentei khasi le te mo udla ya lo te lai tenat ngi lai tenat lamon namar mo oi pi te sakawei ro kata ka jing ya jan ka jongki habakot ikela syong kha syong pe ka pangasngong ne ngasong diaw kan man pen syaya pi kipat ka beri nyok trap mano ba penlong siang ba
Kani ka jaj benrio ka jongi ban roy gini ka jaj benrio. Nga tengah keno ben baka dei bet udai bet urang basnong namar ha ka snong jong noro. Undai bet urang basnong iban aja ka. Lada urang basnong ai bori gini kemut kini kim don bor ban rong hani ka snong. Kata ka di ka banga pensai. Dia lada urang basnong ai bor bakin syong kinsa. Kiyo man tray man kata. Hadin baki tray man kata kiyo long perlok ya gini ki. Kon kan thai ki jongi. Te hang ta ka jing rong perlok te kila man poi sa ka syong mat. Te kumno kan tang kata ka jan kersa ka jongi kaban keno yang iki kun kentai ki jongi baki yo bak bedai maki kibari kibada ya kata ka jaj berio ka jongi nakamta uni unong we banwan penri tengen banwan penlong upadu umeidu lan upadu upadeng jongi hendra ingat ya ngong bakani hibaro kadai bet ka jingle jong kini kirang basno tingini ki ba ngangam sok tenat nakaliang jonga kum kata kalong kami kabapit ya ka imlang salong ngakentu kan fam ya pi kisnong git hau baro jong kani ka bri nyot rep tong ini pet perman habai dei bat kani ka bentah kot ka biang habai dei bat jong ka distrik selung i kadang long kadang balit tang balong ong ya pi te bakani ka nga ilong ngo kani ka di jong distrik bat kani ka di jong ka state government napo ka lebo tekai ka jinga per tang empat sutho kani kani tang ba kata ka jinga per ka jongki tengam ngam nang batay kani ato kadon power do kanu kani kadon power do kanu kata kani ka ba ngam pat yo jing syai hado mata tang ba habang alapi kum ya gini ki ngadon kami ban pat pau mo syaki pat ka beriu nyot ra bangin pen sutho ken ba ngiyo iyang ni ka jing kedop ya kini ki jat penrio ban penroy kani kari bat ka jat penrio ka jongi nganong kaba kongsan lagi bokong san kam dei nangi kikete kadei bet na kirang basnong lada kim ai jaka kirang basnong kamut kini kinumi wan kinumi yo iro te banwan syong man sang ni kajat mere jongi ka kiau irat nadong sedong te balai ki nginang don kam gum gini ngingi ong haka district council ni ong ya kani ka labor license berobor ma kani ka labor license haba bat kiwai ki kam khai ni ong ka trading license ka kerensya yang ni baladak kano ka jaj jingkai ka bangi ka jaj benriu ngilala ni kamut yu mender ngi man asyo te ka ju iro kani ka labor license ka ong kumta ladon ni gini ki jaj benriu lajong gidang don kam si kiwi jaj benriu ni ot kerduk kam kat bakine pat kiawan nakawi geri kiawan hang ni nakawi ka jela kiawan ban terikam hang ni kata ka di ka bangas ngo diau kum kalong kami jong kajat menriu ka jongi kum si bentang aku ban ong hang ni ha ka bay bat kini ki nong tray ki bana bar jong ka jela ka jongi aso ban penpau hang ni ba ini ki rom asnong ha baki ai besut ban tray ha kani po ka karkhana ka jongki hato kila jusimo ya ki ya kani ka police verification na po kajela ka jongki bakin wanra bakin submit namar kanang mantip bakini kinong tray kibadan hakani ka jakat tray ka jongki idain em ibreo kiba mdon ya ka kes ka jongki namar kibabun kila don ka jingjateng men hakini ki khendiat banai ki bladep nei te utau breo bangat klei po slong ubalangat malik klit skat ya ka wi ka kentai hadin on dalawat jingtip lalap ba udai ubreo ubaladon kes hak te po ka jela ka jongki Megalayapost.news